Kubor nakaslem jong unongsan hima. Wat la uslap ula ther ha ka step parangam jong ka khandai trik ujleo arajar arpulai haslong bat beteng hado sabaji janme henry ka ha yam ka keo tang ar point henry pusan put namar ha ka pratrik ujleo ka ka poi hado lai hajar shispa andre po ar point lai po put henry menta ka janme pat ha ka por san baji ka keo tang lai hajar shispa andre pusau point khandai pusan put kani ke jing hap slam kala pen kemen ni kipat ba kibala ap khmi lenti ban wanno uslam ban pentingan ni kamariang ka basyet karang kani ke jing hap slap kabala peteng baro shisngi kala ai jing kermen bakawa yam kabala sedang rengat kan dap biang bat bakan la ban sam boarding ni ai jing shai sikipat ba kejela hagani ke jing ther uslap la yoi bakawa kra kabala kerhu bat kinala kila dap smam